Kani gade Pati CCTV. Kabenta ba ar jong kot kabala ai kerteng kathma ukada. Kabala tho do ba apple maunyo. La plai pai ba ne ka sngi ka shipho trek urisau ha ka jelang kabala long ha indoor sports stadium maulai maudat baki. Ha ka de jelang lai don lang ru UMLA ka maulai constituency ba embha lang simle balong ku kongsan ha ba plai ya kani ka kon. Nang tau nong tho jong kani ka kon kit khot ka skhamrum pai tan rai urang ba snong ka maudat baki bat kiwe kiwe. Kapang pedeng jong kani kakot kumbala kadau dau nong tho kalong halok ka khubor si kijat ben rew banlong ki ba adkar ka bai dei ba ka songkha khle bat ki barjala khamtam ki ba dei na ka jat niam islam habakran ha ka jelang uba em bhalang simle ulai ro yu nong tho jong kani kakot ubalai i jingai bat bo kum ka jing maham ki khon khasi ban lai na ka jing jar ngai ka jat ben rew ha ka no la kanu ka sngi na kani ka sla parthai ngin dan kwa ban yu yi pi ba fen nang ngai teng ni ka kam ban shakri ni ka ri ka jumi dan ba ki ni ki kot tho ngi ngai du blame ba ai bo fi ma ki jing start ka jing champang na mar ba don ki ba kum ki ni ki nong tho ka ba mot ka ri ka jumi ru ka dang yo bor ka dang so scam ban so dry la ka jom na dam dan chu ki nong ka sil thia ka ki nong tho ki ba start ki wa bnya ki ba tip ru ye ka jing sha ngong ka ri ka jumi shan shan let's see in sahab dan mat an shasan shar ha ki be pat ki bre ka bar Kani gade Pati CCTV.